ki briu ki ong ba ulakut no, ki ong ba udai ban song thai no, ki ong ba dai ban song ben sia o khnang ban job hak Portugal bat ki ong ba Cristiano Ronaldo udai ban song thu ba am dai ma u ba dai ban thep gol bat ka dai ka tim Portugal hanrai barok kini ki jingken tho ki jongki yo Cristiano Ronaldo o Cristiano ula ai pen ban yaki daka jubab ka babiang tam hakamadan bat pan sngap jar yaki bat mano hi ban thep gol like no Cristiano artli ki gol u Cristiano Ronaldo ula kharwit haka jingi kun Persia ka Portugal ya ka Uzbekistan haka jingi ka FIFA World Cup o Cristiano Ronaldo udang pen i bor bha wat hakarta ka bala sopoi snem karta agrin san yele ka ki ba he kata daka ba ulak lalong uta orang yele ka ubahir ta tam banyo thep artli ki gol haka jingi le ka shushu Cristiano Ronaldo manta ulala abalong kum utaw all time top scorer jong ka Portugal daka bakni pas yo Eusebio manta u Cristiano uladon shiphe gol haka World Cup bat udai ro orang ilakai ubanang kong haka history jong ka World Cup banyo thep habaro nreu tli ki tournament ba ule shim banta shu manta u Cristiano ula poi shaka khandai spa nyo pusan career goal bat ka Portugal kala ban job hadu san lanot goal ya ka Uzbekistan artelina Cristiano ka Wayne no Mendes ka way ka ko on goal bat ka Wayne Rafaelio te perlok mudur ba orang ilkai ubala sedang nangkong iya ka jingil ka jungu nadu arpeus nem manswa hanrei udang la aban sensyar wat hadu menta ndaka ba Cristiano hakana ka jingil ka ulalong kumuta player of the match kat ba habangi phai pat nakalyang ka jingil ka jong ka England Persha iya ka Ghana ka jingil ka jong kini ki artli kitim kalkut ha ka jingil ka not la not goal klem don bala ban thep goal